Kaburam ke jingirong ya show blay ya kabang yo ban pai na gani ka kutin ke jong blay sa jisen pat gani ka por ngai ngoro blay nam ta jong pi we pe we ki bla pelat por khnang ya kaban sngap ya gani ka kutin ke jong blay gani ka por to blay udang kerkui pi ba pidang laru ban rai gani ka kubor ke jong trai kham tam lay nam ta kita ki bom pat itu yo jisu ha ga jing im ke jong ki ha gani ka klimat ka bam tang kwa ban pai ling ban gani ka kutin ke jong blay ka bau trai da la de ong ha khmi don ka bom la bat nga ong trai la da pia pai bat nga Jeremiah kalau nong ka balai po argar khot ba ar punyo pinlap ikata ko ongkum ne hakmi ngalong utrai ublay ka do baro don ka bomla bat nga ong utrai hangne ka kutin ka jong blay kadang bu dak jingkeli utrai udang bu dak jingkeli hangne hakmi ngalong utrai ublay ka do baro don ka bomla bat nga yole se haka jing im ka jong pi haka di ka por pi don apreng jong ka kutlat haka jing im ka jong pi pi sngo ba pi don hap tmir jong ka ta ka jing du jing kermen yola se pi don apreng jong ka jing pang yola se ki doktor ki ong ya pi ba kinom la shu ban pen kot ya ka jing pang haka jing im ka jong pi yola se don apreng jong pi ki ba don apreng jong ka jing pang kansar ka ba ki doktor kinom la shu ban pen kot ya ka jing im ka jong pi yola se don apreng jong pi ki ba mat la ka ba ki doktor kinom la ban pen kot ya ka jing im ka jong pi yola se don apreng jong pi ki ba ko na du ba dang khai pi ki ba ki doktor kinom la ban pen kot haka jing im ka jong pi utrai dala dehi uong ngalong utrai lei jong ka do baro hakmi don ka bom la bat nga utrai udang bu jing keli haka jing im ka jong a ba ka jong pi ka shong hanga pi ban jubab hatongi ong mau trai ula bet ban pen kot ya kan ka jing pang ka jong a ya kan ka jing du jing kermen ya kan ka jing e ka banga ngamat haka jing im ka jong a ne pi ong mau trai nom la ya ban pen kot ya ka jing im ka jong pi la da pi ong mau trai ula pin yo e ka jing kot bala da pi ong mau trai nom la pin nom yo hiru e ka jing kot de na mar ka ta ka shong hanga ya pi hatongi nget em mau trai ula ban pen kya henre utrai ong ngalong utrai blai ka do baro don ka bom la ban nga utrai la da pi don ha pedeng jong ka jing e ha ka jing im ka jong pi ha ka ni ka por bat ka klimat ka bamata ngong ya pi pai show trai don ka lat ban light na kata namar utrai banga bat pi ngi shakri ude utrai ba im bar bala ban pen kya ngong pi nado ka por ka bau jisu dang dan aslajan ka perthei ya ka upen kelawan ya bot ko upen yat ya ba matla upen pet ya ba yap upen impat ya uta kita ki bom hok u ai ka hok hato dan ka bom la baru try de namar kata ka shong hanga hapi hato ngingen em bau try ula ban le yola se pi don ap deng jong ni ga jing du jing kermen ga jing em ga jong pi pi sngo ba kata ka kutlat ka balawan ban ga jing em ga jong pi pinam la shu ban ki khle henry how trying ong pi kadang don ga lat de na mar kata ba ka ksten ga jong blai kong la da pi pule no mathias kala nong ga ba khat khandai kat khot ka ba ar pun reu ka ong kum ne u jisu te haba ula khmi eki ula ong haki da gibreu kata ka bomla henry daw blai ke baro kilong kibala amen da gibreu kata ka bomla ong trai henry how blai kata ka baro kalong ka bala ong kten ke jong blai amen de na mar kata ka jing em ga janga bo jong pi hatong shanya an em how trai utrai dala de hi kular ka jing em ga jong ap jong pi kanam don de ga ga bomla how trai ka baro kalong ka bala how trai hende ka badon kam ka jing em ka jonga bo jong pi kalong bangin shu net how trai bangin shu it how trai wanom shanya akata jing pang breu ki jonga bo jong pi lada gi breu gi ong bayinum la shuban sumar ka validity ki jong pi kala akut yapi satang ban yap nginam la shuban sumar sakata si ba pi pin em lakut ka validity ki jong pi hasla jong ka perthei ngong i pi how try kadang don galat ki doktor ki nos ki la ban bu i pi ka validity henre ka validity ka bashisha ka don how try kam dei hagi ti jong ki doktor la ni ki nos ka jing em ka jong pi la pi don hatmir jong ka jing pang ba ki briu ki ong i pi ba ne ka jing pang satang ban yap pinam la shu ban yo ka jing kot yo le se don pleng jong pi ki ba mat la ngong i pi ki breu ki la ban ong pi o ye ka ni ka jing pang nam la ban pen kya henre ha ka kerteng ka jong jisu dang la ban pen kya don pleng jong pi yo le se ki bot ko ong pi yo ki breu o ka ni ka jing pang to pi nam la ban pen kya di ki doktor ki nos ki nam don buj ki nam don ka sap hiro ban pen kya henre de tang jisu bala ban pen kya ka jing em ka jong pi yo le se don pleng jong pi ki bala don hakum ka ta ka kutlat ha ka ni ka por ha ka jing em ka jong pi ma kwa ban ong pi pai show trai dang don ka lat
dan don galat ban pen light how try namar utrai dala dehi ong ngalong utrai ublei ka do baro hakmi don ga bom la ban nga hatu nishan ni ane am how try kata ka de ka jingli nishan ni ane am how try utrai udang bu da ka jingli hang ni ngalong utrai ublei ka do baro hakmi don ga bom la ban nga wong try don ga bom la ban nga ka de ka jingli utrai bu da ka jingli haga jing im ga jong ab ga jong pi kum nong in respond ya kani ka bau try ong hang ni namada ka jing im ga jong ab jong pi utrai ong don mo ka bom la ban nga lada pi don ga jing pang ga jing im ga jong pi lada pi don ga ta ka kut lat ga jing im ga jong pi lada pi don ga jing kus lai ga jing im ga jong pi lada pi don ga jing ile ga jing im ga jong pi don ga bom la ba utrai mo utrai nom la ban pen kriya na ga jing im ga jong pi wat ya ga nga ong pi upen ga la sha ga wain wat yo bayam nga ong pi upen impat wat yo bot ko wanda nadu ka kpo ka kami upen ya hatu don ga bom la baru try ko gi banget ki jong try don ga bom la baru try kata ka de jingkli ha gi briu kata ka bom la ong ka tin ga jong play hembe how play ki e baro kilong di bala de namar kata shania how play IT how try wanam IT ha kita gi briu ki bom la ban sumar ki bom la ban solve ya kita gi jing ki jong pi ki bom la ban ai jing kermen je pi ha ka por ba pi do jing kermen ha ka jing im gi jong pi hendre pai show try bala ban ai ga jubab bala ban ai ga jing kot gi jing kya bala ban wengi gi jing na ga jing im gi jong pi pai ken show try bale pi pai kita gi briu ki bom don bor watang ban weng ya kita gi jing kuslai ki bom don bor watang ban weng ya kata ga pang ga stom gi jong pi hendre pai show try utrai ula ban le ta ka bagi briu kinom la ban le de namar kata pai show try ga jing im ga jong pi la la pidana kum ga no ga situation ka ba pila do jing kermen ga jing im ga jong pi haba pi pai she ga briu pi persyang ban wat kata ka ban yo jing kermen ga jing im ga jong pi anam don show bala ban ai jing kermen ga jing im ga jong pi hakum kata ka por ngong pi pai no show try namar onam don no way pat bala ban ai jing kermen ga jing im ga jong pi onam don no way pat bala ban yarap ga jing im ga jong pi haba pi don ha ka kutlat andre de tang try gen bala ban yarap ga jing im ga jong pi hakum kata gen ka por baga kten ga jong blai ko ong no mathias kal nong ga khat khandai ka de khot ka ba ar pun riu ka ke baro ka bom la ho brio ho blai ga long ga bala amen de namar kata phan show try gen jing im ga jong pi compare kum ga no ga jing ga ba pi don compare kum ga no ga kutlat ga ba pi don compare kum ga no ga jing pang ga ba pi don ha ga jing im ga jong pi hendre IT how try ba try un le ya kata kapang ka stom ga jong pi bo un pen kan ria na ga jing em ga jong pi namar hau ka ek baro ka long ka bala nio i bo try ba nga bat ping shakri ha ga bor bo dang dan sla jong ga perthe ule e kamba ya ga bagi briu ginom la ban le de namar kata shania how try ha ga jing em ga jong ab pi IT how try ba how try ka dan bet ga jubab namar try dala de hiu ong ngalong try ublei ga do bro ulong mo utau try but ublei jong ga do baro wong try hakmi don ga bom la ban singu tenat ban yo singu ikum gani ga jingli ga bo try ubu ha ga jing em ga jong ab jopi la da ngi kloi ban pai ktin show try don mo ga bom la ban nga ong try haba pitip ba how try ke baro kilong gi bala pai kin show try kanam don de kata ka bom la baru try de namar kata pai show try bo don bet kata ka jubab bo don bet kata ka jingrap bo la bet ban yarap ka jing im go jong pi bo la bet ban ai ka jing kot jing kya bo la bet ban yarap ka kulat ka jing im go jong pi de namar kata pai show try ha ka jing im go jong pi compare la la pilong kum no compare and pai show try dang dan bet kalat ban lat na kata ka jing im ka ba pisham so sat ka jing im go jong pi nga ngai skam ka ni ka por pi o sko ni ka kutin ka jong blai u blai ka khu ka jing im go jong pi u blai nong yo ka buram to blai ka khu ka jing im jong pi amen.